Hello, mynta pat don i hangne kane dei ka kper syntu jong ki syiem ba sah ha kane ka the palace, ki khot ka Palace of the Holyrood House. Te phi i, ngam lah ban dur ki jingthung kiba don hangne, kiba itynnad itynnad. Te ki don ki syntu kiba don sha shnong jong i baroh, ki lah ban i ha kane ka palace ne. Te tang long itynnad ka long khuid. Kawei ki da leh bha, ki da leh sngi bha, tang ka daw ba itynnad haduh kane, haduh kata kine ki sngi ruh ka dang leh sah kane ka kper syntu jong ki. Te phi lah ban wan, mo lehse phi la poi, phi lah ban wan rung kane ka the Palace of the Holyrood House.